Kuit nomor Laispa Sapula. Laispa Sapula. Hakakatanguk pa badokon badomen sem bokod. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lambat kajing selok jong men sem bokod kinan ringkat bad pi baro. Ringkat bad piru. Sakisin habang iwan hakmat keduan kedepat ke jong blay token ko hanmen ko para ngin penbab no try nagbanta kilat kilat kitam kiduna gijungi. Habau try umap no ekipop kujungi, habau try side no ya kijung duna jungi baro, ngitip syai baun sapedang hun ya kijung terwa kebangi terwa hau. Dan mata kedau hagan ekesngi habang iwan ra ya kijung terwa jungi, habangin ra ya kijung dua ya kijungi baro khot. Ngin IT yaki hau try, kenam hau try, sapedang yaki un penolong yaki ha kijung iem kijungi. Dan mata kedau hagan eklemat to ken ngin pai shu ngin ong ho try ngin long kinong pop but ngin kerpat yu baun sai no ya kin ki pop ke jungi da ke jung 8 da ke jung snei ke jung u takum tang ngin pai shu da ke jung duai ke jungi nga phla hau lei badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bang la pop shibun da ke jung perkhat da ki kten da ki kam da ki jung leklet da ki jung le palat jonga da ki jung le palat jonga da ki jung le palat bakrau e jonga namar kata nagarpadi kamaria bukhoj kabaisa kate soti ya kangel badkir khoj badia pi kohanmen kopara banduai nagbanta jonga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisna yangi Madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kajung em bom jugod. Amen. Go try
Dong ini ya duai, hai kena kamas ke bekoj, i duai kerpang naga benta i Emily Marwain barake kesngi kaj ngi mata kesngi ngai nguyu blay naga benta ke jeng em ke bau lai i pan nginang duai shu naga benta jeng i boblay trakan rat onong kurku kurdo i lengba ke jeng koi ke jeng kia haga leng kemet bet kemen sem berkum juru inang he nang san haga jeng te brew ke jeng te blay haga jeng nang ke jeng start bangit wai kerpang naga benta kajing temu ke babha ke baidan ha kajing em kajing i ai boblay trakan rat un panur long ya baro kajing kwa kajing trang kajing angnut kajing i ke baidan ha kajing em jing i ni duai ro naga benta jing i wai pai wai kam tam eng iwan ra yala de ha u Chris utrai kajing temu babha kajing i ki kam ki ba ngin le ha gane kasngi Koblay badan bor baro ba im chunom me ba pnya ya ki e baro habneng ba tha ka khandeu to ngap isnei ya ga jingkar pa jong ki pa jong me ba to ai ya ka jing suk jong me ha ki sngi jong e da to rai jong Jesus Christ su khon jong me ubem ba san sha reng kat bat me ha ga jing along ka we jong men sem ba khoj ublay junom la junom amen Kejing pule na ke kitab baningkong Samuel. Kalau nong kat nyau dekot lai par, aduk lai pulai, lai punyau, sau pau aduk san puai. Ha kito kisngi udabet ulaong hausaun. Watsha ba uno breu untlor mensem na kadau jong u. Usyakri jampi unlek bad yakun ya une upilistia. Usal pat ulaong hau David. Pinamla ban lek persya ya une upilistia ban yakun bad u. Namar ba pilong tang ukna samla. Maupat pade ulong uriale nadu dang samla. Te u David ulaong. Utrai ubala pelaj im yang na ketersim using bat na ketersim kadengim un pelaj im yang na kekti une upilistia kumta usau laong ha udabit kilek bat to utrai undon bat pi te ulasim yala udengdu ha kekti bat ulatam santeli ki mau ki bajeli na kawadoi bat ula thep yaki ha ka juhula ne kayarong nong aplang brod jong u ula bat ha kakti ya ka batur savya bat ulet sejan utau Filistia ru ulwan tur bat u
bat ulapoi hajan udabit lambat unongking sti jong ubayat hakmat jong bat haba utau Filistia ulapet bat ulayo iya udabit ulabeng nambal ulalongtang ukena samla ubasau kerang bat ubabahabreu kadur kadar te Filistia ulaong hau David hato ngadai uksau bamuwan syanga dakiding utau Filistia ulatim latlaya David dakiblay jong te Filistia ulaong hau David anay syanga ngan aya kadok jong me hakisim jong kasoy bat hakimrat jong kalum kawa David pat ulaong hau Filistia miwan persya nga da kawat lam da usum bada ukapor henry ngate ngawan sami ha kakerteng jong utray kipat ublay jong kikinhun nya pom ke Israel yaw bame laben ha kanik kasngi utray unsa IT yame ha kakti jonga ngan sa penyap yame pat ngan krai ya kakli jong me ngan sa aibam ya kimet yap jong kipat Filistia mentakas ni hakisim jong kasoy bat hakimrat klau jong kendau bakumta kepertai barok kan satip badon ublay ha Israel bat une upat lembong un satip bau trai pelat omda kawat lam bada usum namar katma kadai kajong utrai pat un ayame hakakti jengi habau tau Filistia ulayeng bat ulatur syajan banya kendu ya David ru ulamare tait sya kajaka yale banya kendu ya Filistia te David ulaklo ya kakti hapok kapla bat ulasay uwe umau ulakawang ya bat ladai pak ya utau Filistia na selangmat umau ulangam ha keselangmat jong bat ulakelon dapeluk hakendau kumtau David ulajob ya Filistia da kabatur serwia bada umau ulapen kelon ya Filistia bat ulapen yap artat ya omsem don wat lam hakakti David te David ulamare bat ulayeng halor Filistia bat ulasim ya kawat lam jong kaba ulasay na kajensop ulapen yap ya bat da katahi ulakhaya kakli jong haba ki Filistia kilayo bau klawat jong ki ulayap kilaphat kran kakten utray Semua ya ublay. Samsis pak safusau nomor praspa ndrekuat. Praspa ndrekuat. Indroy antifuan balai. Jaga
long kinh thang thương hoa. Hallelujah. Syari kecing perkat pada kecing temu jom kadoru. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai dan rengkat bapi Kajing pulai na ke gospel bakhoit kat kum o Marcos. Kabram amin kutrai. Hakata kapor u Jisu ulalet biang sha kasina kok bad ladon hangta uwei ubreu ubadko kakti. Te kila tabi u banyo i lada un penkot ya u ha kasabat. Bakumta kinyo ban kem dau ya u. Jisu long hau tau breu ubadko kakti. Ale shane shakmat nang tau long haki. Ke ei kebasyong an ha kasabat. Ban lebha ne ban lesneu. Ban penlaj ya kejing im ne ban penyap. Kipat kilas ngap lakas ngap. Jisu lapet saudong yaki da kejing bitar. Ulas ngap si ardat ya kejing mutlop jongki. Badalong hau tau breu. Tokner yala kakti. Te ula kner bad ula penkot ya kakti jong u. Ki farsi kilami na kesinokop bad shisendon kila ikendu bad ki Herodian ban yasela kumno ban penyap yaw Jisu. Ka gospel utrai. Sira amigo Chris. Kohanmen kopara ngitip ba kaniam ju hadu mentai kine kisngi nadu mensua ki don ki rule ki aim ki babun bha habede bad kasabat hakasngi sabat kinom sha yano ban tre ban kta ne ban le kano kam baro kidei ban bud hok ya kini ki an ba kanyam kalabu. Den mata kedau ha kene ke gospel ba mata kasngi rong yoi habau Jisu lai rong sha sinagog ki Farisi ki la lej bodin yau Jisu. Ki lej sha temple sha sinagog omdei ba ki kwa band duai lane ban maneblei ne ban yoro yoblei ne ban ai jingkublei yoblei Henry kilej rong ha kasinagog ban budin yo Jisu ha gospel ke bangai tang ban lej pet likmi iu ladau Jisu ule kakam kano kakam ha po ka temple den mata kadau habau Jisu ula yo i ya ka jingmot ka jungki ula tip ya ka ei ka ba kidon ha ka danot ka jungki ha ka jingmot ka jing perkhat ka jungki ubu kanai ka jingkeli hakmat ki Farisi. Ka ei ka ba syong an ha ka sabat. Ban lebha ne ban lesneu. Ban penlaj im ne ban penyap. Kanai ka jingkeli ka ba Jisu ubu hakmat ki Farisi. Ko hanmen ko para kanai ka jingkeli jong Jisu ha ki Farisi. Bat ka jingle jong ka Farisi ha kanai ka sngi ban bodin yo Jisu ban rung ha ka sinagog ha ka sngi sabat ka khot ka were ngai pi ban pusan bat ban pej yala ka jong ka jing em yole se manga ma phiru ha bang iwan ha ka yin khot yin tang ka jong blei ha bang iwan rung ha po ka yimne yole se ngidon ki jing tmu ba arsap kum ki Farsi ha ngitip chai ngilech chai yimne ban duai ha blei ngirung ha ka yin khot yin kentang ban yero yo blei ban mane yo blei ban penan brom yo Henry yola se ngidon ka jing arsap ka jing sneu
kum kine ki Farisi. Kumaki lech sa ka temple ban wadong ya ka kam ka babha ka bau Jisu le. Lada manga mapi ngidon kum kane ka jingar sap ne ka jinglong basniu kum ki Farisi to ken ngin persang ban pen kelang. Ia pen ken mau ya ladi ngawan sa ka yung khuju kentang om dei ban pe dong ya ki wei om dei ban pen rem ya ki wei om dei bang alai ban nyeu ya ki wei ya ka jingdona ka jungki ka jingle ka jungki hanrei ngawan ha ka yung khuju kentang ka jungblei ban maneo ngawan ha ka yung khuju kentang ban duwai ban ID ya ladi hau namar ngatip ngalong ubreu baduna tang ka jing ya ro tang ka jing pandan buram ka jung hau ublei un sa the ki jing e ki jing kerku to ken kane ka poin ka bedeng kong ka bau Jisu u kdeu hanga barapi bangidei ban long bangidei ban le ha bangirung ha kasni sabat ha bangirung ha ka yin khoj yin kantang jung u ha kano kasni nang dapat ngitip ba ki Farisi ki bud hok bat ki im ka jing im jong ki kat kum ka jing hikai jong ka an kham ta me ha kasni sabat Henry don ka jing arsap jong ka jing le jong ki ne ka jing im jong ki ne ka jing bud jong ki ka jing bu jong ki ne ka jing ri jong ki ya ki ne ki an jong ka sabat haba ni bud ya ki an ki rul jong ka ri jong jong ka balang ka jong ka dei ba ni don ka jing e yoblei nyo i bagi Farisi ki but bat ki im ya ka jing im jong ki kat kum ka an om dei ba ki don kata ka jing e yoblei om dei ba ki don kata ka jing ting burom yoblei kumang mane ki don kata ka jing arsap ki im namar ba ki kwa khwan yalade ki kwa banyo jing mento yalade hanrei mangaban mapi ko hanmen ko para habang im ya ka jing im jungi kat kum ka an jong ka ri ka raj ka jungi jong ka jala ka jungi ni jong ka balang ka jungi token ngin im ban ngin bot ya kine ki an ki ba ngi dei ban bot namar ba ngi don ka jing i yoblei namar ba ngi don ka jing ting burom yoblei dei tang ha ka jing i ka jungi dei lang ba ka jing don jungi kata ka jing ting burom yoblei ublei unsa pendap penbiang yang abade pi ublei unsa pej ya kata kada not ka junga ka jungpi hato ni em ya ka jing em jungi kat kum ka an namar ba ngadon ka jing e joblei ne namar ba ngadon ka jing ting burom yoblei ko hanmen ko para kine ki pon ki bangi dei ban pusan pa ban pej ban kmi yala de ha kane kesngi khamta me abo Jisu uhika yang ayepi ka jing le bha bad ka jing e ka jing isnei ka kham krau ban ya ki an kiba ngi em ha ka jing e bamala kesni kamantoy yang abade pi bangin em ya ka jing em nangin bot ya ki to ki an ki kanun na ki rule lada ngim don ka jing em ka babha lada ngim don ka jing e lada ngim don ka jing ting borom yoblei bat kom juro ya ki hanmen ki para token ko hanmen ko para ha ka ne kesni ngin duai ban ngai ti lade ha ujisu kabrip ki khmat chung pi jar por puson yala ka jong ka jing em yolase ngalong ne ngilong kum ki Farisi niwan sa kayong khoji kentang ban pay dong ya ki wei yolase ngiwan haying khoji kentang ban penram ya ki wei da ka jing asap ka jing ngiwan haying khoji kentang ka jong blai bad yolase ngi em ka jing kat kum ka an tang ban yo jing ro na ki wei ne tang ban yo jing mantoy han reu Jisu uhikai u khot wering ip ngin le ban ngin em ye ka jing kat kum ka an namar bangi e joblei namar ngi dan ka jing ting buram yo to ka ngin kerpa joblei trai kan rat bon the ka bor ka sor hanga badapi an yro yo Jesus Christ Amen. trong ngin yang ngin pla la ka jong ka jing e nga nge
Hau blei kwa dan bor baro nong tau ka beneng bat ka kendel but how Jesus Christ kun ba maroi jungu utrai jungi ya bala pon nom sem bakoi ya bala khana kamaria the sati bala shaleben ho popintius pilatus la sana knayu la ya bala tebio la ya shkbayap ha kasngi ka bala la mi pan ke bayap ula kiu shabneng usong shakamon glei pa dan bor baro nang tra wan pat ban bishar ki em ki bayap ngangai how man sem bakoi akabalang kathalek bakoi ha ka jing salok ki rekoi ha ka jing ma ki pop ha ka jing mi pat ka do ha ka jing em bom chukut amen Laispa Putra. ko para ba ka jiknya junga ba jongpi kan long ba pdiang hona khma do lei pa ba don bor baro to try to nya ti jompi na ta chi ro ko buram ko te chu ka chi to yi na ka palam ko chu ba ro ko we to ai hangi ko trai ngi kerpat bangin la ban sim banta dak ba bidor ha kine gi jingmaya namar katasin balapan menta ya kane ge jingknya lapendep ya kakam jong ge jingsus pa jongi dau kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat biru token to yalaki da not he can do it he shall try ongin ai utrai blai jongi ka shong hok bat ka de da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing panem yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jikut leng bao trai jingi Jesus Christ namar kumba ha kasni buram jong oru khoj jong me mela ai ka jing kmen ha ka balang jong me kum taru me pan khlan ya ka da kanuksa jong ka jing em ba khoj jong u me hikaya ka da ka ktin ka jing ya lab jong u ban me ai ha ka ya ka jing ya da jong me kum kaya jubab ha ka jing duwai jong u ba namar kata rengkat bat ka kanhon jong ki angel bat ki kriu khoj ngirwai ka jing ruai ro jong me bat ngi pan bana klam sange Bakun, ku trai lei ki ban neng berthei sawa da kamu ram jong me Hosanna, Hosanna, don't wai lei shatro Hosanna, you blai juno you are
da shisha melong bukhot ko try ke thame jong ke jing khoj baro namar kata ngi kerpat yemi to pen khoj pen kentang ya kine ke jing trwa jungi dag ba pha yam sim jome kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino yo badala kamon sngew bha ula priang ye ke jing sha sutom ula shim yo kpu badak bangu yame ula kedia yo badal ay la kisenran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi Hagaju kurkom enda lalaya bam ula shim yukukuri bad kabangu biang yeme ula ay halaga sunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai batbom chukut ya kaba enpenmi na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta gajungmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing e kata sin lagi bamyu lehu bagi dinagani kakuri ibenda kajing yap jong mikoto pada dumenwa namar kata ngi ke bapen menta ya kajing ya bar kajing me pa jung u ngi trwa hame ko tra yuk po jong kajing em bad ya ku khori jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar melenyeu yangi ke babet ban yang khma jung me bad ban sakri yeme da ke bas neuret ngi kerpat yeme bangi ke bayo benta hakamet bad kasnamo kres ngi long ki ba lapan yetali ka we daw man sem bakhoj token mau ko try ka balang jong me kabla priang hasatla ka perthei ba to penjana ya ka ha ga jing e rangkat badu Francis pa bakhoj jingi wolbat marwen u bishop jingi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lem ru ya ki henmen ki para shinrang bad kanthei ki baliathia da ka bakarmen ha ga jing me pat badia baro ki balaklat no ha ga jingi snei jong me to priang ye ki sha ga jing shai ka khmat jong me to snei yang i baro ngi kerpat ye me barengkat bat kamaria thai sati bakhoj kakmi jong oblei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki blapen snga bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bentalem ha ga jing em bom jukut bat pengen iro bat pandan borom ye me daw khon jong me u Jesu Christ da'u lembadu badha'u kan long hame blei kupa badan bor ha gajing long kawe jong men sem bakhoj baro ka barom gajing ro junom la junom amen kumbelah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbel hikai ngi daktin blei ngi nod ban ong kok pa jungi wa neng kalong ka bakhoj kerteng jume kanwan kahima jome kalong kamon jome ha kandau kumba beneng ai ngi menca ke jubang jungi ke bahala kesngi bat pamap yangi kerengkang jungi kumban rogi ma bi ke beles new yangi adwa dia lam yangi sha ke jing pen shoy henry to penla yangi na ke basneu to penla yangi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing spon jungme ta jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin laj barabo na ka pop ban ngin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba
ngi dangap kmelan ti ya gijing kerman bakhoj bat gijing wan pat jong nong panem jongi u Jesus Christ. Namar ka jongre ka long ka hima, ka jongre ka bo ka purong, jinong la jinong. Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jingsuk ngai phi ka jingsuk jungang aya phi wat pe je ki pop jung hen roye ka jingai jong ka balang jung me bada ka jings bon jung me ta ai kai ka jingsuk bat ka jinga tali ka we kat kum kamon jung me mame ubi mat basan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bat phi Ringkat bat pi. tong ini terwa ya ka dak ka jingsuk iwe ha iwe pat ka jingsuk bat phi. Kukun lang Hak mi kun long broad jong blay hak mi ubukid no ekipop jong ka perthei suk yang ik pala shakhot shakana ga jing khawai jong kun long broad o kan rat na jong khok na ma rum ko ka ying jinga kan rai sham tan ka te ka man sim jinga kan sakya hi kamal krishna krishna ri ka kam ni shaka chinyam bon shakot amen.
Aduai to the hangi ko trai yo men sim jong ke jing I jong me
Bad ha ke jing sbon jung me ya kito ki ba me lapsa hun da wei pu na beneng. To penlong ya ki ka wei ke jing mut ka wei ka danut da Chris utrai jungi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Bring God up here. Ublay badan barbaro unkur kuy pi pa badu kun badaman sem bakut. Amen. Tolay suk each a kriyo try da gajing imba bha jong pi. He's so Ya ublay. Laispa arpunre. Laispa arpunre. Sin mapile haiway naging parabaretona shishabile haga Amanatabi ay mamasayaga Abagasyang dilawan ay diyaga En je raadt Jezus Christus. Amen.